ki nong khai motion ke bade na ka than ilaka nong talang ke la pasha jore ka hukum palapan mi da sub division officer civil amlarem ka balasha tangkum ba saus pa atli ki trong ban le chalan motion shari Bangladesh na kaliang gite ki nong khai motion ke la pan snow lada kani ka hukum sarkar country kam kumni da ki number system kanwan ra jing e yaki kum ki nong khai da ka ba ong tangki member hapo ka ilaka ki ladon palat hadu saus pa ngut de e bat kani kan kta e ka kamai ka ji ka ba kela imja da ki bon snem wene ki exporter uma rigid mi lamin ulaong hakini ki por baladet jongka klam covid khat khandai kum ki nong khai motion ki la ka ngo pat bu renti yaki kendon an balapan bet da ka sarkar Henry minta ka parthai kala sedang banwan phabyang balai pat USDO uperking yaki banle chalan motion tang saus pa atli ki drop general exporter ki badan hapo ka elaka nong talang ni penpau ka jing susi bat ka jing persya ka bajur halal ka rai jong SEO civil amrem menin kasni like way tarik Oktober arjara kuwei kabola penmi kumne ka order a daily sectoral limit of 400 is hereby introduced on the maximum number of limestone laden trucks that can fly to Bangladesh for the international border trade through Tamabil. This is subject to subsequent changes depending on the impact on traffic congestion. Nina kaliang ki general exporter ngidap daga jing susi ka bajur ba kumno u SO civil amrem u larai ban petrikam daga number system ka ba nina kaliang general exporter ki ba kat kum ga jingdon ki exporter minta hapo ka elaka jing kila kot minta la kumno lais pa sos pa ngudai e ndre lada u SO civil amrem un petrikam daga number system kan menra ke jing sibun yang ikum ke exporters namar yang ke exporters la gran ya IEC number code yang da Ministry Commerce Government of India kala da don kan restriction yang kinong tre kabu sibun bah ke jing yang sakawai pat ke jing ka bakraw kalong ba hakapor jong pandemic ni pediang ya karai ban ni pediang ya kanu ka jing terkam jong SEO namar hakapor ke pandemic ngiyat ka kum number system ke bawa SEO la terkam temen tapat habang yu i baka perti kelas sedang lailut bat baru kita minta kamdon syuk kanu restriction kamdon syuk kanu ka limited yaki kali teminta kalau long unlimited nadong sedang tabalai per USO civil amrem ula pentrekam daga kendon ka batte ka bakumbai ni exporters tengina kali yang general exporter ni wan kan khmat jong pikum ki media ban persa ajur bat wan airu ka yang khobor ban paru kan message syaka sarkar baka dei ban tuklar mardor kan ki jing ikum ki exporters ke bang ya kenduk menta bat baka sarkar ka dei ban simkia yangi yakijinge ke bang yakunduk kumi exporters namar ngide ki taxpayer ngide mangi ke create revenue ya ka sarkar lada dei da kana number system bo SEO punya kamot yangi nimla su ban siu ya kana tax ka bang ngide ban siu ka sarkar ting terpat jure ka sarkar baka dei ban simkiano ya kane ban penbaik no mardor ya kana kijinge ke bang yakunduk kumi exporters sakawai pat ngakwa ban penpau khmat jong phi kalong ba ni penpau bhai ka jing susi ka bajur ba kumno presiden jong ki senjuk uhe senang warjan tia bara kajuk poru balong kum uhe senang jong kapakur ba kumno ulik direct complain direct show SO haka jingi sha ka don ka drop association ka ba pek ya ka no ka jingi ka pakiken bagi pai ba ki ya kendo ngi haka jingi sha kum bri orang ba ula dei ban khot ula dei ban ya konsul swa bar kino kikam jong drop association ha swa ban le ya kana kan mar kan pi kalak ta ba ya ka jak po jengi namar baro sikap tu kipor la imja haunu mausun bangi pha support Bangladesh kala dadon kane ka jing e akhmat jing kumno la su banang yai sekhman dengan penpau ka jing susi bat ka juga por kum ki para exporter ke barang por ni penpau lang ka juga jing susi ka jing songkia bah ka jing syau kum presiden jong ki senjuk wa senang warning tia ulade ban yaslok shwa bar kinong pengi ka trok asion bat bangiru ki exporters ba kumno ngila ban tem kumno ngila ban yere ban weng ya ka jing kali namar langin nyekran ni kajing kali omdai tang hang ni hanong talang omdai tang ki jaka kini ki jaka badan nu mosun langin kran ni kajing syawat ha bakur kumno wa isnam jong bakur ba syong basa hapo bakur umla ban te lakam umla ban weng ya kajing kali ka ba mentangi osnyo ki bun ba ki ba komplain ya kajing kali namar ki perlok bolos tun sti porslar ki wan sakaweru ki nong kai kwai ki ba wan nakasurok muktapur ki sim jing e halang ba kajing kali ta balai pat unewa isnang jong bakur balang ko jong por presiden jong isnang balai umla pantel kam suai ka ya ka dengkali ka badan po isnang jong haka jing sau de ban ya systematic ban de ban ya da ka procedure
namar pila ladangin pendan ka maklaya kano ko ikhtiar ka pangidon kabu hai ni kejing dengan kerpat jur ya presiden uriudan guram ode pan perkat suaya kana kam badu dero ban yekren satu jemut suwa bad ka trok association bat yekren suwa bat nyiru ki exporters ba kumno ngila ban tela kam ya kana kejing kali nang ni sikman dengan kali yang jong ikum ki general supporter ni pha ya kana clear message sa sorkar baka de ban tuklar mardor no ya kana kejing jungi namar kar kum kana ko order jong SO civil amrem ka ba open mi mening kasni live way trip Oktober ajar puwe kamut kane lasai kasing kan tre kam no sauspa per sektor kan ikan trekam no lasai kasni teladakan ka order jong SEO sauspa per sektor kan trekam kamut nadong sadong kelabu ikajing jungi kum exporters teh baka sorkar kala ayengi ya ka license bangin yo kan export yo numar pak neu badan kasnang ji ringi hap ngin sa tem sa kurumpat hakata tibor jong ki badan tibor bahalor kumno pat ngin laban salan yo no mausun